Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Katu kane benai bala syakang ke Kharkhana MS Shri Sakhambari Ferro Alloy Limited kabadan hapok kesnong Rwiang West Khasi Hills kalayo biang ya kajing menjur ne ka consent to operate na ka Meghalaya State Pollution Control Board bakan rekam biang ya kani lapenti kena da Deputy Commissioner ke West Khasi Hills District uba Garrett LSN Dykes habakran hakinong thok khubor ha kasi baar jong katayo UDC ulapan pau da ka baong bangila yo pediang ya ka shithi na ka Meghalaya State Pollution Control Board bakala dep pendu ya ka closing order but menshwa la dep a ya ka consent to operate ba ka te ka Kharkhana kan la ban trekam biang ulaong bakine ki Kharkhana ki trekam halor ka Water Act but Air Act but ki expert ki balapen khamtiru da ka an ki deina ka Meghalaya State Pollution Control Board but ungen ba ka MSPCB kala day ban pet benya yakini haswa ban a ya ka order jongka shu habakren pat halor ka jingkta ya ka kot ka khya kinong shong shnong UDC uloong ba ompat la ban ong ba ka dan ne kam dan kum kata henry lada ka dan kum kata ru ka shnong lingba usordar ka la ban wanra da ka jingtho ringkat ki kerteng jong kita ki bayo jingpang bat na ka liang jongi ngin sabatha e ka office jong ka DM and HO bakan le e ki examination lani ban pha ya ka health screening nangta habakalipat bakala bandon ki jing shalan Beaiñ ki mar ki mata ha katay ka jaka UDC ulapan pau da ka baong bangidon ya ka district task force ba kentop lang ya ki police and magistrate ki ba Peitngor na kapor siya kapor ya ki jaka ki bala bandon ya ki kam ki ba Beaiñ gini yang beladap ya ka cithi banaga Meghalaya State Pollution Control Board keladap pakiet ya ka closing order jongki bat kunjuk ru naga Meghalaya State Pollution Control Board i dap ai juga CPO persen tu perit baga ketuga Kharkhana thang sainar bo Rwiang kelak pen rekam bat kat kum ka ai hi kum kolong ta dien baga Pollution Control Board kela ai ketuga CPO kena company kelala labiang di kot kesla baga la sedang ban operate ya keren lihat hu Henry la ka don ban ong ka don na kum don klam da pan sisa nganam la pan ong bat la ka don kum keta gine ki lembau soda bat ka snong hi kala ban wan ra da jing thok sene kila abu ban ai ka teng jong kita ki ba ki ong ba ki yo ka jing pang la ka liang jong ngin kha ya ka office jong di ambijo bakin le ya ka mak exhibition jong kita ki balayo ki bakila keno bagi yo jengpang but nom tau nok chong snong ka te ka snong ru ni long bakloi ban pha ya ka health tiam jong ni ban le ka medical health screen hi ka long kum ne bai dei bat kine ki jak kana ki trekam halor ka water act bat ka air act but ke department hi ke badon ki technical expert ban tip ya kata bat babal kham bapen kham ti ru da ka ai kadai ke Meghalaya State Pollution Control Board but nga su modor habaki ke Malaysia State Pollution Control Board kalau dia bakiet ya ke closing order jengki pat kum juru berladap isu biang ya ka renew biang ya CTO ngangai kita borok Meghalaya State Pollution Control Board kalau dapat kalau kami bat kasa aye kini ki order ki jongka